keren hagani ka step kalong kumno ngin ya le ya gitma jongi ngan pen syong nong rim na ka bening kong Samuel kalen nong ka bakhan nyau bat katto ka ni git khat ngin ya pet na gani ka ktin jong play akwa begin sha skori ka ktin play hagani ka step bakan rung ka ktin play haka jingmot haka dot note bat haka mensim kan wan ka jinge kabaning kong Samuel kalau nong ka bakhan nyau ngan pule ka khat ka bakhat we habau son bat ki Israel baro kilayos ngau ya kata ka ktin jong uta u Filistia kila khau et bat kila shifting shikat de hangdi ka Bible ka yathu shabhang ki Filistia bat ki Israel ki balaya yeng mar persha bat na ki Filistia ulawan we ubriu ubahe ubajrong ubaka Bible ka om karaniang jong u kalong henry put shitra henry pro shitra kamot kandai put shiteng karaniang larapiniang hangte hatunu hangni harsa jong kani ka building khamtam banya kata gari karaniang jong uratba ukoliat uwan ban yale persya iki Israel dikai kalenti ka ba uwan ningkong ban yale tma persya iki Israel upendon kam da kaktin da ka ba ubay ukho ya ki Israel ba ya ublay jong ki Israel kata kaktin ka ba ukren ka Bible ka om ki Israel baro ki osno usol wi osno u David wi osno but ki pai lang Israel ki shipai Israel ki osno but haba ki osno wi da kaktin Bible ka om ki la khau ek ba ki la shifting shikat de fi hangning yu i ka strategy lani ya ka but jong u satan persya ya ga jingim jong abat jong fi ba katang ka long ukta ya ga jingmot ki perkhat da ka ba ka ein yo osno ka ei ka ba wan ha ga jingmot jongi ka ei ka bang yo osno na shabari skor kata kadai ka bang hapan perkhat ba gi hapan bishar ba namar ka ei ka bang yo osno kala ban kta igi jingmot ki perkhat kala ban kta ya kata ka ba shopo ka jongi ya kata ki ong ka psychological war katma haga jingmot ki perkhat haga jingal sport hagi games ki baper ki kawai ka team ya kawai ka team shwaban poi ka sniban yale kawai ka team ka kta shwa ya ka jingmot ki perkhat jong kawai ka team da ka ba ki kren penting ki kren pen smith bat kum tang ki snow thu onda ba ka jingmot ki perkhat jong kawai ka team kala tolot bat kum ta da ka basuk kila ban job ya ki jingale kadai na kata kadaw yo i hangni ru ka but si jong ki Filistia kalong ban pha ya u Goliath ban pentolot ya ki jingmot ki perkhat ban pentolot ya kata ga jingai ya ga ji sos kem jo ki khut Israel da ka ba u pendon kam ban kren ya ki tin ki ban pen shifting ban pen smith but na kata kadaw yo i ka Bible ka ong habaki yo snow ya kata ka tin jong u Filistia u Goliath ikun Israel kila kau bagi la shifting ngalapet haga dictionary kani ka tin kau haga tin pareng ka ong dismayed kabamot kata ka jing snow kendit ka jing snow kolma jingmot lani kata ka jing snow shifting kata ka bapen wanra ya kata ka jing leng a ka jing pisah fi kani ka dei ka buat ka jong setan ya ka jing im jong iru dei na kata ka daw ki khubor ka bangi osno na shabar ki khubor ki bangi osno
Napo laniwan ke jimut ci perkat jongi ni haban sumar ba kumno ngiyos ngau bat kumno ngin riak ya kata ka bang ngiyos ngau namar kata ka digaboy usaitan ban pertelot iki jimut ci perkat ban pertelot ya ke jinget nginya pulai mentana ka kita paningkong kisim kalau nong ka bakat kendai kerkot ka baan hat lai bat sao Onda kumta ke Jezebel kalapha nong lam ktin shau Elijah. Kada om tu ki blei ki le kumta yana bat palat ya kaba bat palat ru ladangan om penlong hamar kani ke por la shai ya ka jing im jomi kum ka jing im jom waina kita te haba ulayo iya kata ulayeng jot ba ula petno namar la ka jing im ba ula let boy shibir shiba kabadei ya ka juda ba ula ino yala ushakri hamta wili jaw ushakri try priu bashirhem upriu badan ka passion ka jinghem na ka benta ublay dei no nya thulupa ubahaba udwai ka ding ublay na beneng ka lahir ban ba mi ki jiknya jong Henry uya kendu ya ka Jezebel kamshem wanda la de kamshem pa ya kibriu ban ra ya ka white lam persha ya u Henry ka pa ya kibriu bakin wan ra ya ka tien shau Elijah ka tien jo ka jing bergen bersih ka tien jo ka jing pensyakti ka bergen peniap ya u ban haba Elijah ya snow ya kata kata igi jimbon jiperkat karung ha kada onot jongu uduk no ya kata kabor kabakan jaman sim usdang ban pedri ila de shakla dei na kata kadau kai ka bangyu i hamni kalong kani kadai ka but jong usaitan ban pentolot igi jinget jongi ban pentelot ya ka jing shilhem ban pentelot ya kata ka jing dei ka bakan jam sim ka bangidan baru blai na ka ka bawan ka jingmut jongi la ne ka bangi osno kata ka dei ka but jong setan ban hangning yu i ka but jong ka Jezebel ka but jong setan persya ya shakri utrai ka long ba on kata ka jingmut ka jing berkat ka jong una ka ka boy osno baru Elijah ula perkat bakani kadi kebekut jaga jing imjong perkat bakani ke jingyap kalawan ke jingyap kampat wan kisipai jong ke Jezebel kimpat wan henry ke jingmut jong u ong ba ke jing imjong u kalakut hamta kinawat bani aki om ba ke jing pang bat ke jing kot a ubriu 100% kastang ha ke jingmut jong dan kejimpang keberit Henry haba kejimut ci perkat ubriu ke syepti ke perkat kuslai kata kejimpang hau kalahe bat kejimpang gade kebahe Henry kejimut perkat ubriu ulong positif uangan yo kia kermen ye kejing kia 100% kejing kia kalawan lepah kapor kawan baun ya kun ye kata kejimpang kidon kejing kejing em jongi kibah kejing sisha kidai tang keserniu kidai ki berit Henry ke jingmut ci perkat jongi ngila sngo bagari ke jing ke bakrau ulumba bakrau na kata kadau ngiduk mensim na kata kadau ngimnut ban yakun bat bania ceprang ke jing usaitan hakper eden salia ban wan ban paseu ke badai ha kabakum kata kapor ha baka im ke yo sngo kapendrong ya ke jinyo sngo ya ke suruh saitan bakala le pok persya utrai ha ke jaka kabadan ke jingkerku ha ke jaka kabadan ke jingkerku ke jingdap biang ke jaka kababatam kakper eden usaitan wan hamta ha ke jingim jongi ru kidan ki por ki bangi poi perkat
Ngidon na ka jaka ka basyan. Ngidon na ka situation ka bapiang. Enrican ma buat ha ka bakum kita kapor. Kijingilay usay tangan kinwan. Kisul ki baper kinwan. Laban wan na ying, laban wan na bar, laban wan ru ha ka jimot jongi. Bagi ta kisul kilong. Ban pendaun yangi, ban penhiar yangi, ban pertolot yang kecing jongi, ban pendukor yang kecing jongi. Kikun Israel. Habakio snow ya kasur ke jong koliat. Kilas ngau ling a, kilas ngau yo shop, bakilas ngau shipti. Badai hanta, weirum don chu banut, ban le yo koliat. Wadu sol usim, ubakat ma dan chu Israel kareniang kadur kadar kebabiang. Henry umnut ban challenge yo koliat. Baru ushipa Israel kila retreat no shadin kila pai no shadin namar kata kasur ka bagi yosna kumno ngiri ak kumno ngile habagi jimut negatif ki wan hangi habagi yosna wi kisur kiba syabar kiba penduk mensim kiba pentrot mensim kumno ngiri ak habagi yo ika report nagi doktor kabalong negatif, ka report ka ba ngamul ban on, ka report ka ba penduk mensim, ka report ka ba snow tenak, ka report ka ba penshifting, kumnong iri ak hanta. Kumnong ngin le ka jimut perkara abang yo snowy kita. Niyo i saudong jongi ke jinge le, kumnong ngin le. Ha ka ba kum ka por. Tongin wan chikat khat ka ba lai po ar. Ka kitab Baningkong Samuel kunong kabakhat nyo khat kabalay po at. Siwa bangin wan cikit khat balay po at ngan pelit khat bakhan riu. Te utau Filistia ula wan mi men step bat jan mit ba wala pen I la de sau pos om de tang chisngi yo snau i kasur jone unang kop unang penduk mensim unang penshifting mdei tang chisngi mdei tang chisin bible ko men step 1 janmit 1 but sau pos yo snau ya ke ka bomba ke ka balong negative ke ka penduk mensim yo I ya ka ne ka jing perkat kikut Israel hakata situation kita mangkas ni bat step bat jamit yo no bri ba he ba jurong ba dan manu ban yerengkat karena renyot pat na pedengki Israel ba kata ka ktiin ka basniu ka benyu kho yo play jo ki Israel ba ki paitlang Israel kumno ki Israel kin le automatically kila day ban rit ban si nang nyon sau posngi sau pomit kidon ki jinge ke jingim jongi I perkat tasai kinom don shu kidon ki jinge le ke jimot ji perkat ki bangi struggle la ke jingim jongi ki bangi perkat la syam tayo ki kim don shu Henry hadin artayo ru ki dan ki jingpang kamet ki bangi kit ni perkat bagi ni kan sajem no en resitayo artayo ru kumno ngin le ki bagi osno ki pa penduk mensim penduk jingkar mening yo osno kumno ngin le kine bagi sa kumno ngin le kata kade ki jingkali but kane kade ka situation ka ba bhai ki khod Israel kumno kiri ak ngin pulit khat ka balay po kan khat ka balay po Teu David ul ong sol wat ai bakan kau ka do no jono ru namar uta ushakri jome unlai bat unya le bat une u Filistia kata kari kasur kabami na David paro
Kisipai Israel baru Saul hi kim no chiu ban le. Henry David ong wat ai baka man sim jong no ru hakani ka power kan kawet bakan syati. Dongin amen. Kala ban long kanu ke jing ka bapia kando. Kala bapinyo asngau ya kano no kasur ka bapenduk jingkar men ya pi ka bapenduk mensim ka banyon ya ka jinget nyon ka jingwat perkat nyon ya ka mensim jong pi henry wat ai ba manu kin syati kata ka de ka reaction jong David ha ka bakom ka ni ka por ai ba reaction jong pi ka ka bangin react ka bangin le aba kata kasur ka penduk mensim kawan ngios ngau. Apa kata ke situation ka bangia kenduk ki jingai bangia kenduk. Kani kawan kani ka dona kamat jongi ko mulumba. Kani kawan ban nyon ni ke jingmot ci perkat jongi henry wat ai bangin syati. Kau menungin le hatungin pai syadin u David wong ngan lek manga ko sol u syakri jomi ngan lek manga ban yele ini upri. Kani kadai ka mensim jong ka jing shilur baka mensim jong ka jinget ngim don kam ban sarandar akan no ka jingele ka jingem jong kata kadai ka jinget ka bangi de ban yo iha ban ya chakmat ngila ban yo asgawi ka sur ka bapenduk mensim pila long serius ban syakri utrai Henry ki wan ki sur nang ni nang tai ki bapenduk mensim pis ngau ban ong ngan nom le che seng shu ngan nom dua shu ngan nom syakri ple shu Henry kum nongin le to tip ba kata gari ka boy setan ban nyon ngi syadin ban tani ngi syadin Henry ngi ya syakmat ngin challenge inom syaptin ban nginom du mensim ka Bible ka yitu u Shedrak u Meshach Abednego haba kios ngau ya ka ktin ka jong un Nebukadnezar wang pet kani ka ding pio i hadu kanu ka syakai ngan bret ya pia po kani ka ding wei wala ban pelat ya pi na ka ketiga jongaus im Babylon kio i ka ding kio asngau ya ka jing perngem kitip ya ka an joga Babylon bagari ka an ka bakhlain ka bamla ban penkala Henry ki ong ngin om syati ya ka ding jomeko Nebukadnezar nginom kok ngui ka hukum jome namar ngitip ba ublay jongi ude ublay wakrau tongin pule ngin pule kadakhat ka balai sang ter ngin wan biang sha u Samuel kalanong ka bakhat nyur ka lai sang ter Usyakri jome ula sumari kilang berat ukpa jong te lami using bat katingim bat kila kenrup ya uhulang berat bat ya kakenhuan te ngalabut nadin jong bangala show ya bat ngala pelat ya na kasintur jong te haba ula yeng ya le persya ya ngala kem ya na usnyut na unyut mo bat ngala show ya bat ngala penyap no ya kumta usyakri jome ula penyap ya uta using ha kata kasngi bat ya kata kadingim te bat ya kata kadingim te une Philistia uba claim out share ulong kum uwe naki namar ba ula benya upa ya pamja ublay uba im te David ula ongru utrai uba la pen im yang nagakti using bat nagakti kadingim utaken un pen im yang nagakti une Philistia te usol la ong how David kilet bat utrai uloringkat bat me David udan ka jingay ha ublay udan ka confident na ublay
Om de ka bor jong u Henry ki past experience jong u ki aka ki ba u ye shem man shwa u sing wan ka dingim ka wan Henry da ka bor jong blay ya u sing ba de ka dingim la penyam ba ka ta ka de ka jinget ka ba wan how David ba u ne u blay u bala don rengkat ba u men shwa ulong ujuk menin menta sebom jukut mentaru kaba kam krau ke jing job un ayanga bat kum tau ong ya usol neu play ubala ai boring abangan peniap ya using bari katingim un ai boring abangan peniap ya uneu klim otcher u Filistia da kata ke jinget ulet ke ei kaba pilamat ai ki por ki baladap ki jingker khu ki bangilamat ki jing ki kamba ki bangilama ka ketiu blay ka bangiyo i ai pada kata ngin ong ba play jong ilong ju menta si bom ju kot ngin kun ya ka jing jong i ka ei ka bangi shem menchwa let's say ka bangi shem menta ka ya per u David u ye kendu menchwa ye ka tingim ba u sing andre menta u ye kendu sa u wei pat u ba compare botari kwaliat Wakam krau bani using, kam krau ban ya katingim. Ki jing jongi menchua ki long da kumwei, Henry menta ki long da kumwei, lese ki kam krau, ba lese ngi laban ong, kani te ngam langshu, kani te kala palat, kani te kam longshu. Henry uju ublay, wala ai pi ki jing job menchua, un ai ki jing job mentaru, un ai ki jing job la shairu. Hallelujah. Tadi ublay jongi. U David u sautu ya kata ba u play ba ai bor banyale deina kata kata halor kan ikan nongrim ba haba u Shadrach Meshach Abednego kiyo i ya ka jishak hei jo ka ding kiyo snawi ka jing berngem jong sim Henry kiyo i ba u play jong ki Israel u play ba krau but ki challenge ya u Nebuchadnezzar ki ongko Nebuchadnezzar uplay jongi un pelat yang ina ka lawar din jombe kata ka de jinget ka bakitan un Nehemia habola stang bantai ka kenro Jerusalem ki wan ki nong shon ki ben ki kho ban penduk ben sim ye ki ktin ki balai pujat ki keren ki ong kani ka jintai kum kani waduk sar ula ban pen koloni ka kenro perngem ki bersit Henry Nehemia le komno Nehemia ong ye ki priu jombo duai bagi Israel ki duai naman ki snautu katma menta kam deshu tang katma do andre ka wan katma da ka sur ka bagi osno da ka jing pensyapting da ka jing pensmi ki duai bat ki pen kre yaladi Abagi jing ki wan ki sur ba per ki osno ki ba penduk mensim ki wan ka jing mot jing ishibon ki balong negatif kum nongin le ki koliat ki wana kamat jongi ban challenge ki jing im jongi kum nongin le ngin duai in wa de ka kamat ublay ngin pet sha ublay play jong Shadrach Meshach Abednego de play jong pi jong a play jong David ude play jong a ba jong pi play jong Nehemia ude play jong a ba jong pi atmu ban pen pep ya ka jing ya ka vision jong Nehemia latmu ban pen paidin ya kata ka jing tray ka bakila stang ban tray da kata ka tin ban shifting ban smith Henry Nehemia utip bahaga ni kapor don kaman pan klanya ke jingmot uangi laki briu pan kre ia lade tuai show play pan klanya ke jingmot kani kade ke jingale jongi ha pan te nim dei ban sange ye ke jing te ha ka ministry ha ka kam jong play ha ka jing im jong pi ha ka plan ka project jong pi ha ying lani ha ka jing tumu jong pi pila bani ki student pila bandai kino try business pila bandai kino ki kano ka kam ke jing try jong pi ki challenge kin one bed ki jing kin one bed en rekum nungin le pan klanya ke jing mot wa de ka khamat utrai wat sange ya chaprang pakata ga de ka bo play kwa ke e ka bangi de ban le ngin pulai khot sau po san sau phone riu sau pun nyau ka baning kong Samuel kala nong ka bakhan nyau
Baru David ula ong hau tang Filistia me wan hanga daka white lam badau sum pada kasti nganga wan syami haga kerteng utrai ki pai ublei ki pai ya pom jo ki Israel ken ya uba mela kren ben haga ni kasni ken ublei un ai ya me haga kti jonga te ngan sho ya me bat ngan shim no ya ka khri jong me na me bat haga ni kasni ngan ai no ya ka met yap ki pat ki Filistia haki sim ka swing bat haki merat klau ka kendeu ba ka pertai baro kan yo tip ba play udon ha Israel kumno David uri ak ha ka bakum ka ni kapor shemla pendrung ya ka sur ka jing perngem ka jing pendu mensim ka jing pensyepting shem pendrung ha ka jing mot ha ka donot uyo snau de ka skor henry ukan tai pan pendrung ha ka jing mot ha ka donot kat ba usol ba ki sipai Israel kila pendrung ha ka jing mot ha ka donot kila rit mensim kila syepting David omdei tang ba upan klanya ka jing mot henry Ukraine ki belum positif Ukraine ki babha ba kata kadai katma kumno uyakon yo kolet empat yakun dakakti uyakon chwa dakakti uti pau kolet uwan naga ni kaliang dakakti man pensyepti David ru ulai naga ju kata galenti ban kren ya kaktin persya counter act dakaktin kolet uang hagani kesngi an ai yaki pat yapom jong ki Israel haga kti jongi bagian syakri yangi David ru ong haga ni kesingan ai ki pat ya pom di Filistia ke mediap jongki haki sim jo kasun menta ke jinga fight kalong daka kti ke ei ka bangi yo ngau ya ka balong negatif haga jingmot jongi kren ya ka ei ka balong positif pio ngau nabar pio ngau haga jingmot keren ya ka balong positif ke ei ka bangi yo ke ei ka bangi kendu kabalong negatif keren ya kabalong positif David keren ya kabalong positif kata kadai kai kabau David ule ba kata kadai katiar sama ka jong na kata kadau sti Paul si kirom ka ongkom no kata ka ktin kada na ka shintur jongpi si Paul nong rom pra si Paul bat kan nyau kat ka ong kata ka ktin kada na ka shintur jongpi Pla de ka shentur nget haga donot kumta ka jing pen im kan long baka Bible ka ong ka jinget ka wan ka yo snow but yo snow ya ka ktin jo uble dongin ong amen ka jinget ka wan ka yo snow ken mau la da yo snow shi yo snow ya ka bom day kala ban rung ka jing bom nget kala ban rung ka jing du mensim kala ban rung ka jing du jing kermen ladang yo snow shi pangga jinget ya ka babha kala ban rung aka donot jongi baka tei ka basyapo jongi dei na kata kadau ha bangi pule ya ka Bible ngin ya le kat bala ban pule ta ka sur ka baka skor jongi kan yo snow namar baka ba yo snow ka skor ka rung ha ka donot ka wan ka jinget bat kumtang yap ruban sumar bah ke ei ka bangi yo snow na syaba kano ka bomtei kano ka ba negatif kano ka bomdei ni le ban bu ya ka syarut banam penrung ga jingmat Henry ngin kren ngin yo snow ya ke ei ka babha dan ka bor ha ka ktin jong pi ka ba pikren ke ei ka ba pi pla ka dan ka bor David umpat yo ya ka jingjok umpat yo bagi Filistia kin peniap umpat yo ba Goliat ula kelon Henry Ukraine ya ka ktin ka balang positif ka babha Ukraine kumubri wala yo lupa bagata kadai ka thama ka bauri akum no banyale persya ya ki Filistia ba yo ni ubri dei na kata kadau hakat kot ka basau popra ka Bible ka ong Goliat ula wan sya David bau David haga jaka bau syepting bau pai syadin Henry bau David ula lech syakmat ban yelek persyak yo Goliat
Baka ta ka dei ka ei ka bau David ulai. Apreng ki challenges ki babon na ki jing em. Ki jing shakti ki bang ye kendu. Ki jing pen shakti ki jing pen smith jing penduk mensim penduk jing kermen. Ni ha ban jeng ban ya fight ya kita baro ki ba wan persya ki jing im jongi. Kata ka dei ka bangi don kam ban le. Don ka ktin ka ba ong tang ki banut. Kinyo Kinyo U David unut pan ya kunyo ko liat ki Israel kim nut. Kod ka ba sau po khandai ber ka ba san po. Dong yin puli. Sau po khandai. Not sau po khandai ber san po. But u David ula bu ila ka kti hala ka pla ba ula shim nang taya umau ba ula shat. But ula day yau tau Philistia na ka shaleng mat yau tau umau ula ngam syapo ka shaleng mat jong u de ula kelon perkup slop ha ka khanda. U David shem lek da ke jingking atiar ka bala penkup yu uda usol Henry ulai tang da ke jing shat ma. But santli ki mau ki bau tep ha ka ta ka pla ka bau ujura ha ka bau lek ban syarai ki jingri jong pa. Kay ka belum simple tang da kata ulek. Kay ka udan dang santli ki mau bat ka wei ka tiar ka bau syaira ka jing syat ma. Kay ka belum ordinary Henry da kata usarandar sya ublay bat unget ha ublay ba ublay ula ban le ki ka bakrau na ka ka bau dan dan kam ban kuslai ban perkhat ngan wan ra sum ngan wan ra ki jingking atiar baro ngan lek da kata da ka borbriu da ka jing klan jong kini kitiar kitar Henry ubu ki jinget ha ublay bar ka ka ba udan da ka tau lek ban yo khon yo kolet bar ka Bible ka ong tang da wei mau kala biang ban pen kalon yo kolet ha ka da kesngi tang da wei mau kala biang ban pen pekrat ye ki Philistia baro bat ka ka bau dan habau serendar sya blay penon kami ya kata blay ong Moses kilek pan pelai no ikikun Israel na Egypt Moses su ong kumno ngan kren yo paro ngading beri betlun blay ong ka ka mamedan wang adan tang dingdu blay ong kala biang kilek ka bau dan ordinary dingdu uba ju penan kamban syarai ki jingli uk tau kurim dau tau le ban challenge uparu ban pelat ya ki armilen steng ki kon Israel na Egypt tang dau dingdu bau ne dingdu ula serendar sya ublay ban dau ne dingdu umasa su yalam ki kon Israel na Egypt le ki kamba dau dingdu pen kalap seng ba dau dingdu jong Moses la pam du ikip sen jong kinole mentor lah po Egypt dau dingdu ula penkat ke duriau besar da ka cintur jong u ke batlon Bible ka itu haba ukren ye ki belong positif ka jia shisha wong ki Israel bali pisheting yu ne pai pa yau ne shipai Egypt kini ki bri ki ba pio I menta pinom yo issue kuma ukren kum tagalong baro ki ngam jelap hapo ka ka bapidon ka kti IT sya utrai daga ni ka kti pila wan bukti ki bapang ki ni okya ka bapidon ka sintur ka surban keren ya kata ki briu ki ni yo mensim kinyo jing kerku kinyo jing penim kinyo jing pelai pidon artli ki kejat da kini ki kejat IT sya utrai but kini ki kejat kin late am taga gospel pidon ka jabing ka belong ordinary IT ya ka sya utrai da ka taga jabing pin plan pin perkhat pin le iki haga kam jo blay haga yin ka sem jong pi pin sinshar pin penya chipon ki uplay ula ban le na ka ka ba pidon ngimdon kam ban kuslai ya ka ba ngimdon ka ba ngimla ya ka ba pidon IT sya utrai ban ublay ula ban le ka ba crawling ba ka ta ka ba pidon u Elisha udon ka Jacob jong u Elijah ka balahap u hedaka tau shim utit ya ka wa Jordan ka lakat alian
kata kadai ka ba ule. Pada hagani ka step kwa ban ong ye piru wat kuslai ka ka ba pidon. Haba ka wei ka kantei ka la wan show Elisha ka ong kanra ngadon na kijing ngaladap ram palat ulok jongaw la yap bat ngi tap ram kum ka yin kum nongin le. Elisha ong ka ba padot. Kau ngam dan tang si kalong ka umpniang. Elisha ong ka labiang. Tang da kata ka umpniang haba ka serendar sya uplay. Play upen ku ya ka ram jong ka paro. Kanong serapat ka ong yo Elijah ngadon tang si kamu pureu bat kandiat ka umpniang hau kalong. Bat tang da kata si senbam ngin bam arbot cikun ngin yap no. Elijah ong aino ya kata hanga. Haba kala kokmu kala ngej hau Elijah briu jong blay pureu na ka syang jong ka bar ka umpniang na klong jong ka haying umlut syu hadu ban kut ka nem sniu ka baka don ka serendar bat habu blay yo ya kata ka berit kalong ka bakra ka bomla kalong ka bala haga kti utrai tongin on amen. Hai ka bapidon hagani ka step pila ban ong ngamdan haying ngamdan ka ksiar ngamdan ka rupa ngamdan ka spa ka pau ngamdan ka bank account habang ngamdan kani kijing jong ka bakra ka ka bapidan sarandar sa utrai pila ban ong ngamdan ka sur ban ruai ngamdan ka jing tibit bantem udan way usamla hapo Philippines usliang bantem ban yalam praise worship Henry unang bantem, unang tang uwe uki gitar, bau tari uji, tang uji, iru unang, siru unang, udiru unang, tang uwe uki, bau tari uji. Henry ukwa ban syakri utrai ban yalam jing ruai. Uyeng pulpit da ke jing shilur, shimnya ka gitar, utem kakti jogo kesasa haju, susah be hauji. Utem mereka odang tem ke jing penslek ublay katut ki briu ki yo jing kta ki briu ki yo jing penslek umen simu ublay tray namar ka ka udan umdan simon ke jing tip ke jing la udan ke jing tip tang yo ji ban tem me ka gitar da kata utem bat ublay penon kami ka ka udan. Haleluya ka ka pidan pila banong ngamnang ya kani ngamnang ya katai ngamdon kani ngamdon katai henroi nga yutu ya pila da pi IT ya kata sya utrai uplay jong ide ubapan manroy hapdeng upait ba ubadan san hajar ngotang kirang ba klem kay ki khana klem kay ki kantai lara kay bat khana kantai ki dan ki pawajar ki briu ki sanran u Jisu ki layash kilaya leng kilaya kuslai kumnon le kini ki briu kin sayap tangan kiong aspa sukala dagi don pisaru mla bantit jing bami ni ki briu Jisu ong ka bapidan kiong ngim don don tan wei khana don san lik pu at lik dok haba uniu khana ukloi ban sarandar syo Jisu ya ka ka ba udan tang si sin bam kalon skatifin jong usarandar sya utrai play panon kam ya kita kisandik pu atli kidokha ban besai ki sanha jar ngot ki ramba besai ki pawajar ngot ki breu ki bran kita gajaka ka ka bapidan sarandar sya utrai lengba jong pi play besai ki babun ublem kerkhui ki babun ublem play im ki babun ublem le shibon ki kamba ka bapidan IT sya utrai kajing hangi kalong bangi perkhat da kajing perkhat briu hadu bangan dala kumta hadu bangan dalong kumta hadu bangan long kumta ngan syakri ngan le kum ni ngan le kumta Henry blay wong ka Moses ka medan bat me wong dan tang dingdu blay wong kilet kata kalabiang bat utrai bat ublay pidon ka way Henry blay la ban penroi sibon ki kata kadai ka bang yu hagadi ka por ka Bible ka yathu David ya kon ya katma persya yo kaliat kare katma ka ba eba marwe yule Henry udan ya ka kerja ngutrai Ukraine ya ka ktin ka balong positif kai ka udan man ka sni ka udan ka ji shat mau bat ki mau ki jurat ban sit sim da kita blay penon kam
ban job yau koliat bat ban job yau pai pa Filistia basher khai bat ha ka khti jong u David u play la ai ke jing job namar ba u don ye ka karte u try bat u surrender ya ka e ka ba u don u like claim shifting u sol u ong ko David ra i ke ni ke jing ke atiar u David u ong ngam don kam ka e ka ba ngadon ngan let bat kom tau la job Kaya ki tama ki papi kandu agi jing em. Kaya ki jing e ki papi kandu agi jing em. Kaya ki challenges ki papi kandu agi jing em. Kala bandai ka yok ka kot. Kala bandai ki jing pam. Kala bandai ki jing e haying pia kandu. Kala bandai ka no ki jing e haga tray ka kta haga no ka benta. Ki sur ki babon pia osngau. Haga jing mot chibon ki negative ki wan. Batro. Ki ba pio i kum ki giant ba ki yenga kamat jong pi duk men sim. Pi snow tight, pi snow white, pi snow duk men sim. Hagani ka por. Sange ban kreni ke balong negative. Sange ban penrung ye ke balong negative. Ban klain ye ke jingmot. Kreni ke balong positive. Ke ka ba pidan ang try ka la biang yang akat ni. Ke jingtip ka mangadon kat ni. Ke bor ka bangadon kat ni. Ke jingla ka bangadon kat ni. Try ngan surrender cemengan IT. Mitip ma me try ban penman bat ban pendon kam ya kata ka bangadon. Blame le ya kata. Hagani ka step aga bantai jongi. Nginom duk mensim. Kaya ka jing ba pia kendo. Kaya ka sur ba pia osngau. Kaya ka challenges ka ba pia kendo ka jing em. Kaya ka struggle ka jing em jong pi ka ba pia struggle pi du tia du dem. Pi duk mensim pi kuslai pi rit mensim. What shifting. Ai ba ka jing mot ci perkhat jongi ka long ka bakhlain. Pada ha ba ka jing mot ci perkhat jongi ka long ka bakhlain. Play tip naga bentah jongi. Kabuit usaitan kalong ningkong bat atak ya ke jingmut ciperkat. Jingpang ibarit henry ngilas ngau ke bahe. Gijing ki barit henry ngis ngau bangi melasyo. Sibun ki ba haga jingmut jongi ngila i ke bakrau. Henry kadai ke barit. U David uyo iyo koliat daga khamat. Uyo ngau saupos ni saupomit. Kajuk si kajuk kasur ke baperngem ke bapensyepting. Henry u David uji banong penca skor banong penrung haka jingmot haka donot bat uji ban ngejau play uji ban kreni ke balong positif bat komta kalau long ya try udan bat pi haka ni ke step udan bat pi haka nuno ke jinya kun haka nuno ke jinya haka nuno situation te ke jim jong pi udan play jong David play jong abat jong pi bat haka ni ke por nin wan chau try ka jing duai ka baning kong ka bangin duai menta ka long ke ki koliat ki bayeng apreng hakmat jong pi ki ba pen smith pen shifting ye pi what shifting pen klan ye ka jing mot jong pi ki ki jing ki ba pia kan du what nom pai shadin to ya chakmat ka ba ar ka jing duai ka long ke ka ba don bat pi IT shall try. Baru try leng ba kata un penan kami pi. Leng ba kata kan long ke jingker khu ye ki babun. Leng ba ke jing im jong pi. Ka i ka ba pidan. Ka i ka ba pila IT shall try. Ong shim try. Ngadon tang ka ni ke jing la ke jing don shim try penan kam. But have a idea ka kti play un pendon kam play un penla ye ka ba phim la ban le try dan hagani ka jaka la kreni gani ka ktin jo play ban nga nge don na preng jongi hagani ka por haswa bangan kiu ha stage ngala sau thu agaman si ba don na preng jongi ngi strakel si sha ha jing em ngi khun ngi aksa ye ka jing em but Ngi lagi jongki tma ke jing em. Am don way rupa klem don tma. Ngi don lagi jongki tma ke jing em. Ki samla, ki kena pule, ki long kemi, ki long kpa. Halagi jongka bentang ngi don ke tma. Bat ke tma jongi bonsin ke deh ke jing bot jing perkhat.
Kawan ki sur ki babon, ki wan ki skor, ki wan ki jingbot jongi. But don kapor kabang ngis ling ngis kulmar jingbot and ring ongi pihak ni kapor kan tat ya kata. Kereni ki kabelong positif ya ka situation jong pi kabelong negatif. But ublain pen kala ya ka sya ke jingjot. Pinom syak job, pinom syak job, pin job na bau try don ka liang ka jong pi. But ka ka ba piton na ka jing em jong pi ai sya utrai ong shim try. Baro si kata ngala syong klikti, baro si kata ko try nga ong bangam la, ngam don henry try nga tip menta. Bahit ya kata ka bangadon ablay ya kata mela banle ablay jonga. In duai gani kapor mensibu bleu dan gani kapor un pelat yanori yano un pentamai ke jingmot jono re jono un pentamai ke dono jono re jono un ra yanori yano kani kalong ka turning point yanori yano hakaba kata ke jing ke pentamai kan stanga ke jing im jongpi kan stanga ke jing shakri ke jongpi kan stanga ke ying ke sem jongpi ke pentamai POE ke jing syak job POE ke jing telot POE sibut ki ki kamat jong pi man ke sngi pio sngo ye ke penduk mensim Henry Hagen ke por kan tat ya kata keren ye ke pelong positif but IT le desha utrai blame tip ye ke besar jong kata ngin duai ke por a blame ke pa jong ye bahabeneng ni one shot me Hagen ke step ko try Jesus. Ya ingo ya mi ablay jonga ba mi do blay ba kraw ko try ablay jonga ha mi dan ka bamla ko try mi long ujo menin mentasya bam juk ko ablay jonga try ki jingker ku ki ba mela kerku menin ablay kin tamai mentagasngi kin tamai la shai ko try ablay ke jinjok ka ba mela ai ngi ko try ki snam ki bala dep try ablay jonga kin om kut no henry ngi i ki ba kham kraw ki jinjok ablay jonga ablay wa ki jing jongi ki tamai man kapor Henry kapor jome ka tamai man kapor ablay jonga nga aingu ya me hagani ka step ken ko try Jesus bakodor ablay hallelujah Jesus bakodor kata ingi hagani ka por aingi yo ya me ablay bakraw try Jesus bakodor ngin so thu ablay jonga bam dan ka bam la bat me try dan ka tama ka bangim la ban job da ka por jome dan ka no ka challenges sa ka jing jongi ko try ablay ka bangim la ko try ablay jonga ban job ya kata abangi IT shameke jisu bakodor ablay jonga aingo yami jisu bakodor jisu be jonga blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord blessed be the name of Jesus hallelujah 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 blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Jesus, Kodor, Jesus, Ichonga. Praise God, praise God, praise God, praise God, praise God, hallelujah. Do I shall try one right, kitching at jumpy, one right, the challenges give up here can do, one right, the Goliath, give a ying, come at jumpy, mankapor, pure snow, she or snow, yakasur, kabam day, but your snow, kabapim qua, but your snow, mankapor, POE, kaneshi, kaneka, ying, come at jumpy, kaneshi, kaneka, kabapan, do man see me a pea, one naganekapor, challenge da ke jinget how try kren da ke jinget be ya kata da ke jinget ya kun ya kata da ke jinget ha ka kerteng ke jau jisu pan klan ni ke jingmot ke jong pi ya chakmat but challenge ya ke jingim da ke bor ke jau mensim jau play ber ke bor try u play dan ha ka liang ke jong pi blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Rabakala Rabashandala Rama. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God, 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 praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God, praise God, praise God. Hallelujah, Jesus, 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 Jesus.
Praise God. Hallelujah. Ngan shim ye ka kabu ha gani ka por. Ban shakri na ka banta jono re jono ki baron kam jing duai. Se don na pren jong pi akun yak sa chi sha ga jing em jong pi. Laga long ka jing tlot ha ga jing em. Laga long ka jing e ha yin. Laga long ka no ka thma ka ba ju wan ha ga jing mot jong pi. Ka thma ka ba pi kan du ha ga yin ka sem jong pi. Ba piu i kani ka don sa akmat jong pi. Ka ba pendu man sim ka ba nyon ya ka jingmut jing berkat jong pi. U David sau pos ngi sau po mit u yo i yo koliat bat step bat jan mit. Yo sngo i ka sur ka ba perngem ka sur ben sur kho ka sur ka ba kwa ba un yo sngo. Henry umla ban kier yo sngo shi yo sngo. Ben ban u ya kun ta ka jinget pat u bleu ai ka jingjam. Hagani ka por ngan duai na ka benta ki tu ki badan kam jing duai. Pi don la ka jong ka thma ka jingale ha ka jing em. Ha ka jing mut jing berkat. Ha ka yin ka sem jong pi don chibun ki challenge ki ba pi ong try. Hatu ngan chong sa hang ni. Hatu kan ni kan long sa kum ni. Hatu try ngan yo isa ya kan ni. Play kwa ba pinyo isa. Sau spotlight post nem ki khod Israel ki yo ki nong Egypt at ki sipai ki ba panben ye ki. Henry Moses su ong kini ki briu ki ba piyo ba roshikata. Pinom yo issue ya ki na du matagasngi. Kung ba Ukraine kung ta ki Israel kim yo issue na du katagasngi na ba ya ki Egypt baro. Apan ngam jelok ya ki haka jo kaduriyo pasao. Kala wai katma bat ki Egypt. Kala wai ki jing ban ben jong ki Egypt. Kala wai ki jing pan shepting ki jing pan smith jong u paro be spy jong u paro ka connection bar ke Egypt paro la kut no aga da kapor na ba try one ban intervene haga ju ka rukam ki jing im jong piro manu ban tip ba haga ni ka siu try one ban intervene baka ta ka ba pila struggle de ki snem de ki post nem kan kut no pinom issue Hakani ka sngi pinomyo issue kan wai kan kot namaru play unle ya kata play unle ya kata try don hakani ka clip mat ada don manu pidon kam ya ki jingduai laka long kanu ka thma ka ba phia kan du hakamen sim haga jingmot haying haga jing ka kam ka tray jong pi haga no ka benta one shall try haga ni ka por ngan duai nam ta jong pi balada don na brin jong pi kwa si sha ban long jing ker khu ki wei henry pi ong ngam don ngam la ngam tip ngam nang kai ka ba pi don ki kti pi don ki kejat pi don ka shentur pi don ka jabing kala biang ya pi don ya kata IT sha uplay tip kung no ban play ya kata Bahkan long kecing kerkhui ki wei. Blessed be the name of Jesus. Ki badon kami kecing duai. Pila ban yeng na kecing kapu pisong. Ngan duai ya kani kapor. In kami lenti ka kamba play. In kami lenti ke ke bo blay le ha ka pertainment sim. Ba pin mi nang ni pinyo i shibit pinyo i la shai pinyo i la shem tayo pinyo i ba blay sedang ban le ki ba thamai kecing em jong pi. Ublay jong David ublay jong abat jong pi. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Kenon manu ki badon kam jing duai. Hila ban yeng ni ka pi shong ngan duai nang ni hagani ka por. Baru blain ker khu ya pi hagani ka khlip mat. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. U try kwa ba pin yak sa. U blay kwa ba pin don sa hagatma. Katma ka de ban kot. Ka de ban wai. Ka jing job ka de ban wan. Ka jing job ka de ban wan. Kata ka penyon ya pi ka de ban le ka jing job kan wan ka bor kan wan pi sa jisin pat. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Jesus bakodor ngayo iha kani ka por
Donna preng jong pi ki long kami pi o I si shai ki jing ha ka ying ka sem jong pi ko slai pi jau umat pi leng pi pisa pi ong balei ka ni ka jia balei ka long kum ni ka jing ka ni ka bang ye kendo ha ka ying jong u try u ong ko khon nga don bat pi ngam shim las ngap jar ye ki jing duai jong pi ki ba pi duai nga yo sngo bat nga deu blei nga yo I ka ba jia sau dong jong pi ka ba pi shem ye kendo nga don ha jan jong pi ba nga lo play jong ka bor ban ai bor ye pi ha bring it ma ju ka jing ele ka jing em jong pi. Blessed be the name of Jesus, blessed be the name of Jesus. Don ha bring jong I ka bor pi ngau kut lat ka jing em Pis ngau kot lat, pis ngau du jingkermen, u try u ong, kampat day kapur pa pis ngau kot lat, ngalong uju menin mentang syabong jukut, ngalong uju ngale iki kambak menin, ngale mentang ngale la syairu, ngalong uju ong try. Blessed be the name of Jesus, pet show Jesus. Pet show Jesus, what nom do jingkermen. Blessed be the name of Jesus. Kalat kapapi, happy pis ngau bakam don shu how play, katagari kabasdang bon pli kalat kabanta jompi. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Praise God. Let a pidon getting stomach a met. Let a pidon getting kia come sim. Let a pidon getting kia getting muching perkat. Let a pidon canono getting kit pakia getting jumpy getting im jumpy. Bu eka kni jumpy eka shadam ka jumpy. Ngaduai getting a por haka kertain ka uchisu bana Nazaret. Haka kertain uchisu bana Nazaret ablay. Ngaya menjur baki ki briu jami baki wan shame ka jinget. Ban priang ay name ablay jonga. Ngaduai ta iki hagan ko por ko try ka ai ka situation ka baki don ko try ka balap nyon ye ka man sim jong ki ka balap pendo jingkermen ablay jonga ka balap pen kul slai jing mut ye ki ablay jonga ablay ngadwai ablay jonga mentil bat ki ha ka ta situation jong ki ko try ablay jonga kinyo I ke jing pelat kinyo I ya ka jing ta jome kinyo I ke jing thamai ablay jonga ka ta ko try ka bakim kwa ban yo I ablay kan let no ablay jonga ka thma jong ki ko try ke jing jok kan wan ablay jonga ngadwai na ka banta jong ki ha ka kerteng ka jo chiso bana Nazaret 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 ha ka kerteng ka jo chiso priang ka kerteng ka jo chiso ha ka kerteng ka jo chiso priang ya ka jing palai try priang ka kerteng chiso priang ka kerteng chiso bana Nazaret priang ya ka jing tau try ka kerteng ka jo chiso bana Nazaret. Hallelujah. Priang ka kerteng chiso priang ka boru try priang ka jing palai lu try priang ka kerteng chiso ablay jonga umen sim jome ko try umen sim jome ablay jonga un try ye ki priu jome play jonga ka bor jome ko try chiso bi kan try haga kerteng chiso haga kerteng chiso bana Nazaret haga kerteng chiso. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Try daniga cheka. Try daniga cheka. Unrai kita ki masngau. Bapila shanyon unrai pi. Unrai ki jiwat ji berkat jongpi. Unrai ka mensim jongpi. Syagata ka standard jong ka jinget. Utrai unra ya ka donut jongpi. Syagege ki belong positive. Pilayo snow palat. Ike ki belong negative. And they try unra ki jingwat pada ka donut jongpi. Pinoi ki jingkermen. Pinoi ya ka babha. Pinoi ki jing pelat. Pinoi ka kamba. Pinoi ki jing pendap. Pinoi ka lat bahkan peli haga kerteng Jesu. Haga kerteng ka jong Jesu bana Nazaret. Haga kerteng ka jong Jesu. Haga kerteng ka jong Jesu bana Nazaret.
ngakren ya ke kamba ke jome ko try ablay ke briu jome Jisu bakodor haleluya raba shakatara bashandala raba kanu ke sur ko try ke bagi jios ngau bat kanu try ke jingo I ke penting pen sweet yang ngi kan tat ya kata ke kerteng Jisu ngi kan tat ya kata ngi nom penrung ke jingmot ngi nom penrung ke donut ke jongi ko try henry ngi penrung ya ke tien jome ngi penrung ya ke jingai ha meu blay baran bor paro ha ke jingmot ba ke donut jongi ko try Jisu trying in a fight ya ke battle ke tma jongi da ke jingai ha me ko try Jisu a playing in ya chaprang ngi nom pai shadi ko try. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Aingo ye me try Jesus. Aingo ye me trying. Aingo ye me. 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 Shu aingo yo try getting a poor. Blessed be the name of the Lord. Shu aingo yo try. Blessed be the name of Jesus. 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 Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Rabakataraba shakataraba sekiri beyandala rama. Uruma kataraba shekiri beyandala rama sekiri beyandala rama shekiri beyandala rama. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Try ni priang ni kecing pelajome. Ni priang kecing penkhia. Ni priang ke kapa play janga. Ni priang ni kecing pelilat jome. Ni priang ni kecing ni priang try ke bor jome ke bor. Haga kertain ke jauh Yesus pada Nazaret. Blessed be the name of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Praise God. Pila ban shong gejaka ba. Kituki bala yeng tisobha ban shong. Blessed be the name of the Lord.